Koblai shibun perlobi, koblai pi ki pajba ki baju kerjaan yang anak kapor, koblai ya kecing snap kecing sas kor fi ya kecing keren kecing pensai jonga akapang kabede batka sanyi masima. Te perlobi ya kene video bamenta ngakwa ban pensngau ya la kejong kecing sngow halor kejing keren jong kine kinong ilam ki MDC kiba la ong ba kene ka social media kerensan social media lengba kene ki khobor kiba pau kiba mi haka rensan social media kaya lamba kala shisha yo pajba sapang kene ka sanhima sima kala pensutu bakla yo pajba kala penyai bakla yo pajba te abang yos ngawi gini kentin gini ki jingkren gini ki MDC ngam sngola man snap kumto asngode bangan ngaru ngan pen paul jong sur bat ngangai scam ba phiru kiba khamtam kitu gi bakarsian ye VPP mo pisngo kumno holor kata ka jingkren ke jongki la to pisngo shisha bagai lamba klane pisngo yo nong ne na kane ka jingdon jong kane ka social media te hoi ha jing sngo jonga te kadon hi ka khep ka ba ladangi pendon kambakla ladangi ngim persyang ban perkhat ban sngo thu ba man penchong nang rim ba kala le se ban yelam bakla ten rei habangi pai habangi snap daga jing penchong nang rim tenga sngo ba ka dei shisha kalat ka ba pen ikai yangi ka ba tin tingi ba nagalenti ka bagi juyai ka ba bakla ngila la ban phai khmat no ban penbej no ya ka jing la yenti kham tam ha ka bai dei bat kane ka kam jit nong yalam jit nong mi khmat jit MLA jit MP jit MDC te ha ka jing sngo thu ko jonga baro shikato perlo habom padon kane ka mobile bangim pad yo i ngim parla ban yo i ya ki khobor ngim pat pej bahai gini ki khobor hagi bidei ber sansyar ka khadar te kajing thebut kajing jit nong yalam la ka bidei ber ka jit nong yalam snong jit nong yalam raj jit nong yalam assembly jit nong yalam parliament jit nong yalam khadisi ngi jit ha ka taga rukom ka ba ngi perkhat ba kane ka kam jit nong ilam ka debej ban jit ba kinla ban penmentoy simet yanga bat bakin ice cream yanga bat ba kin le bha bakin yarap yangi ki pajba ngim da tip than chapang kata ka kamram go jongki nrei anda haba ngi layo i lingba ka social media ngi layo i khubor ngila pensong rim ngi suthu baka kam jit nong yalam jit nong sansyar kadai kabenta kabakong san kaba lingba kajing nang jongi banjit yagi nong yalam kiba i yangi ki pajba kiba i yala gojong jela yala gojong snong ka penmentoy om tang yanga nrei ka penmentoy lang ya baro te perlok gi bat ka ei ka daw ka banga ong banga sa snothu ngasa shai lingba ka jingmi jongka social media ngasa sothu ban penchong nong rim kanok bu bha kanok busniu ka dei na mar ba lingba ka social media ngai ilut yakini ki kam ki jingle jong kine ki seng ki badon hakabor sansyar nadu ka sansyar assembly MLA khadisi kin MDC yu ilut ya ki khubor ki bang yu i ba pleng wat hak hadisi ru kadon ka bangsap ka bang idang perkhat bang te hak hadisi kadai ka jaka ka ban sna ya ki an ka ban yada yangi ki pajba
ka ban pen mentoi ban sna an ban pen mentoi ngi pa ba kham tam ba kin nom ailat ya ki bar jela mo bakin suyo trading lesson kam khai kam yu ka ba ngi ki pa ba khasi ki dang la ban tre hi ten rei pen ban hang te ru don pen ban ka kam bam sap ka ba ngi lai i haki ni ki san social media ban la dam don la dam om don ki ni ki ka social media ngi nom i ka taru nginang perkhat be kita ki MDC ila tre hok ki shai jong ka kamram te bat kumju haga sarkar jela ngiyo i ya ke jingle ke jongka bat kham tam e perlok bi ke jingle ka ba ka lapan thang e ha ke jing sngo ke jonga ong ka dei ke jing yap jing ba share starfield namar blai kum ubru bu pen song ni nong rim bha ba snap bha kat kum jing jia ngamla mudur sisha ba ki briu jong ka ai kin shulai ban shim no e ke jing im jong briu na ka jaka bu thia namar ba warla dang ngim dei kita ki batip ain tip kanun bha han rei ni so thu ba ka ain ka ying bishar ka de ban bishar yo nu briu ashwa ban rai pen rem ten rei tang na badan ha ka bor la shu set yap ha kamra thia ha ying te kat no ka jing thang ki ba ying ba sem pal ha badu no yo bi ba thon pat kumju la da manga la de mano munuru ka jia ka ying pas ngosi kan don be ka jing pai don wo mar wat ha ba yap so sier ngidang jau mat ngidang ngosi te kan no tam ka men sim breu kata ka pen thang bat kata hi ka jing yo i ki jonga ka bla pen klai nga ba ngan om jit su ikini ki sengi bedan po jonga ne ka sarkar sengi bla sen shar ikini ki jela na du MLA hadu ha KDC MDC itu ki seng bla sen shar ki bla yu ngam so tanat su bat kat nang pej nang yo i sibun ki kam ki bakin ne ki seng ki la le ki la pen thang si shai ngi pa ba ka ba ki babun hi trai ki su thu ya kata ka jing kata ya ka jing le ya ka jing pam sap ka ba hang tai ha po jela jongi ka ba borok ki la ya ut lut ka sur jong pa ba ka pau bat ka sur na ki nong sanchar jong ri india ru ki la pen pau kata bat ngi ki pa ba ru skui ngis dang lap ya kita ki jing bam sap ka ba ha ga ba khadu pat ngim la lai ye wala de tip badon ke jing bam sap ngim ban se ngim la ban ya la ngim la ban le persha namar ba ki don ha ga bor ten rei na so thu batang ga wei ka ei ka banga dei ban le ka long bai ba ha ka por ka banga don ya ka ikhtiar na dei ban pen kam hok ya ka ban nga dei ban kan tai no kita ki seng ki bala sanchar apo ka jela ka jongi bat kumju ya ka district council ba la don boros ka to te nganji no da ko wei ka badang mi thamai ka ba ngim pat la man kan no snew ngim pat la namar ngim pat lap ya ka jing sanchar ka jongka ngim pat mat ka jing sanchar ka jongka na ka ta daw perlok ngala rais ngala kujing mut ba la da long sa kumno ru ngan ai la be yo pra bon yo sanchar ha kana ki jela jungi ba la da ha ba ngala ai la bon sanchar la da maki kim la ban pendep kim le ye ka bade ban le ban penbit penbiang ban penbha ban penmentoi ye ka jela ka jungi ha ka ta ka por ngan sa kan tai pa de ki te pa ba bi lengba ka social media ngi yo tip ya ka nong rim jong ka seng san perthai
Ndai beros kata matharai kiba shengi shene shenong kendong le ka manifesto kanong rim jong seng bun hi kibom patip bat kitip bej ba habangi thebut bej da ka jing angnut paun wanra ki kampen roy tangkap tahi pun irap yang pun irap ki perlok ki presnong perthau tangkap tahi intip ikata kanong rim menta leng ba ka social media ngila bentip ya kanong rim jong ka sing hima kaba penpau perthai haling ba ki rensan yelap election jengki lengba ka kilat pathai khobor kaba ki penpau baga nong rim jong ki kadai ban penbhapat ban penimpat ban penkeladur te ki babun ki nong rim ngimpat la ban yo hi ngimpat la ban tip lut kita nong rim jong kane keseng kaba ngiyo la ban tip leng ba social media rewat la kataru tang katahi keberan kamtam kaba isngohun sisya bersngap ya kanong rim kaba lemda ngipen bahapat te ha ingin syong ingin syong na mara kila jot rat hailut te lemda pen impat ya gabala du na gindang yo kita ki kijing mentoy kijing mentoy kiba kita kiba layap kita ki ai nuksano kum kine ki kam ki jam ki bala penyap ki bala syarano klem rep klem yusu na ingin yo bam te nakata dadon kamban penimpat berkumju kejingkela penuan ra kejingkela habala penbha habala penimpat te kemut kejingkela kadon be te nakata kadau perlok bi kini ginong rim kelapen ketik ya kejingmut jing perkhat junga bat khamtam eru kabakiong kasensyar khadar ka bakhuj kata namar lemda dio ya kasensyar khadar bakhuj haga bakhadu hi kalong sisya ke kaba jenjar ban perkhat habum khuj sisin bam khuj pilatip hi kejing kadon be tina kata kadau habing yo ya kasensyar khadar ka bakhuj habakinda ta kinong ilam habukita kinong snai ka parti kidon ye kata kejing angnut baleng ino maila da long wad ya kine ki bla sensyar ki bla milahi pling ya kejing bam sap ya kita kejing ledon bor ngidang yero ngidang ha ban yero ya kabade ban yero sakano tamle ya kine kibet padon gadak snew baleng ino maila nang tagadau pejbab ye ki badon ki jing mut jing perkhat ka babej what up ban on the one ban kro ban yor haying jong phi ban ong thep yo pra thep ye bpp but ye bpp nrei phi ki khamtam ki perlok prejor ki blayo ye mobile to pej ki ne ki khobor agabede ka sai hima sima hangta pin sung tho bakadon kam shisha ban pun kaladur kadon kam shisha ban jit thmai no ya neka sengsan perthai ban pensyong ban pendon ban bu yaki hakabor namar boleh ba bandang yai don benta bat kini ki bla don ki bla sensyar kalong kumba ngilik syong lang bat ka tengit ngilik penbit tengit lang ye le jongru na kata kadau bahahi bawat da kanu ka badang thamai kanu ka jing mut jing perkhat ka thamai na ka benta ban mentoy ki pardo prasnam ban mentoy lang hapo jong ne gebri new trip jongi kumju hajela iborokoi
nginam don shu kata ka sim ka ban ong bai ban berkat bai tang kata ka jing mentoy ka ban nyo tang mangi nyo tang mangasimet ndai to aila to aiba ngini wa de kata ka jing mentoy ka ba nginyo mat lang sin bang idon lang hakju kaying hakju kujela ngidei ban ya mat lang ya kata te perlu bi pensong nang rima phi kai ka jing mentoy ka ba phi yo na ka social media haka ba ya dei berkani ka sensar ka khadar hatu golong sisya ka jing yelam bakla ba ka ni ka sanyi masima lai lam bakla sisya lembag social media nga te nga ong bi te phi ru kumju sai komen kai ka ba phi dan ban pau bai te tangki ni ki kintin hi perlok khoblei sibun khoblei si jarmu